Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kaseng New Trap Integrated Territorial Organization. Hito kalapha jing tho sho Menteri Ketnat Kampo Yeng Sarkar India u Amit Shah bat kaladawa boden pha toket da CBI lani ka ED bat ban pha khandra ha ka Enforcement Directorate halor ka kambam sap jong Sarkar MDA ka Palailam da ka NPP ha kini ka jing tho ka hito kalapen kan mau bawat u Amit Shah dalade ulakren ya kani ha ka jingalang patba ba ka Sarkar Meghalaya kadai ka babam sap te nisngu kuman skadai ba kuman kemau ba khan reu tarik menai ba khat ar sunam ar po ar puwei bat kumjo ka phra tarik menai khandai ar jar ar po ar nila de bu kata ka memorandum ban pha investigate lane ban pha CBI bat kita ED agencies ban lap ya kata ka jingbam sap pong te hadin kato kan nisngi bat te kato benai kato snem tengila I ba hekidling ba klat thai ku bot Amit Shah ulah pun scam baka don sisa ke jembam sap apa jalan neklia. Te ngi scam bo tharai ulah don kita gikot kisla ke babiang hakamit ke jongu. Te ngi nakaliang kaseng pat ngi sungkya pat ngi la sungu dei biang ban tho biang te ngi la tho mene te ngi la pha hiru mene hi shu ban pha ya kaneka investigation habi dei baka CBI bat ED agency apa ke jalan jongi khnang ban lap yegi jing sisa bat badai ban kemlot na phang yegi tu ki badon kiti wat la de u sarkar barin u sarkar thamai menai hagatu report kuman ban biang mentan katu report ka bangi ai num kom khat ndru trik na bakar ar po akwe hang to ngila tholot ya barok khoi u kongres barim u kongres thamai ru hang to ki danlot nadu ke jing sha sho ka kom agnas nadu ke jing sha penyap upoi penuhun majal nadu ke jing sha penyap upj marbenyang nadu ba ka or ka kerang bat kunta ter nadu ki ti bar ka batmai habi dei bat ka rice scam kane ka ISBT bat ki bamla shu benyo ta hendre hakatu ki la kontrol man ikran bet shai shu home minister Amit Shah ubadei ru na ka parti BJP ba udei ban ai wood ya kata ka investigation jong ka CBI dan ka ED agency hapo ka arpulai lada usngu baka don sisa ulah biang lot kikot kisla ban pensitom ya kita kiba korop nomor ngikum kinong tebot jongkari India ngai la dia ngampat ken bangan ngade ta mong song jongkari India kat ba ngampat yo iko hok ko jonga bangan biang lot nadu ka kam ka jam ka khendo ka siap bat hakano kono ko ba benta bangan nur bang kerne kata ngandala pule ya kritis ni sa jongkari India ta kumu nong tebot jongkari India ngang asngu ba kade ka hok ko jonga ban ujor uday ban le bat lado le hapo ka arpulai tarek kabamut kade tang gajing pembit election jong ka BJP lingba Home Minister Amit Shah te hadian ka arpulai lada kim ai respond tengim ban se ni haban ya bat da ka wei kalenti lingba ka bor jong ka ai hapa menta ka ba hakmat do balai ki brio ki pe yangi kum ka TMC kata ka nong ya lenti jong TMC first of all ka hito ka pressure group ka political leadership ni don be hakaliang persat lada dei NPP UDP HSPDP PDF TMC VPU ngam barkwe political party henrei hito don hakonong rim ban syong hakaliang persat te bali ki brio ki ingi kung tau TMC namar ba ka kamban keren ka TMC la keren no mangi dei halor kata konong rim ki punwan syong lor but let's say ba ka jengkeu jong ka hito ki don kato kan ni ki political parties ki bakwa ban khliap bangi ni hadu menta ni dang long ki bakho nyimpat kimpat la ero ban thiet ngi wat kala don ku jing persang nan kran mi ka basai nakaliang ka UDP kala persang ban thiet nakaliang jong ki NPP kala persang ban thiet nakaliang jong ki ki political party tenrei don pat ki political party ru ki man phat approach tenrei ngin stand by lada phi bakla phiniatung kho be kum basai kran vice president usai ong ba lada jia bawan ka VPP ru long ka badang thamai
kan dung ka hito kan te ka BPP long hakatangi la pensyong dor ni pensyong nong rim ba ka hito hi ka stan ka yang bet kum ka operation ladawan so no uban sinsar hakajela bejung